Ko himen ko para beir hautrai Jisu Christ. Ka gospel mindakasngi kawanra hakama jongi sashazin yaka jingi kai jongu Jisu halor kamlu bad ka jingshai. Bad baro artilli kine kidon gijimento ye kibruyu. Lezengi labal nong kine kilong artilli ki tiar ne jinglong kababare ki bruyu ki don kam shisha haga jingim chunki. But habau Jisu ula ong halor kamlu but ka jingshai ula mut ban kadau hangi kane kalonga jinglong jongi nombur jongu Chris. Kane kalonga jinglong jongi sinran jongu Jisu Chris. Kane kade banlong ka jinglong jongi Kristan baro. Namar bale shisin bangilong Kristan ngide bandon ka jinglong uble hapo jongi. Ngide bandon ka jinglong ukris hapo jongi. Badu Jisu penyanu jor ya kane ka jinglong Kristan bad ka mlu bad ka jingshai. Badu Jisu mahamru hakaju ka por yangi lada ngi sange ban im ya ka jingidu Chris. Lada ngi sange ban im kum ukris ngin kerlalong kum ki mulu bablatno ban shayu da ki bruyu tang ban brat shabar mam don kam shu nagabinda jogno hakaju kadur Jisu ongru bangilong ka jingshai jonga partay ban ngimde ban buri ya ka jingshai kabamut shisin bangi stang ban im ya ka jingim Kristan shisin bangi bud ya ukris shisin bangi stang ban Ïukharist ngide ban peni ya ka jinglong shakiway bonsin ngi pinpau perte bangi long Kristan henre ngimpadon kano ka jinglong Kristan hapo jangi ngimpadon kano ka jinglong ukris hapo jangi shisin bangi yomadu Jisu shisin bangi bud ya ukris ngide ban peni parte bangi don hangi ukris ladangim peni hangi bangi don ukris hapo jangi ngin kerlalong kumlu bam bangshu ngi kerlalong kum gajingshai hapo parha ngi buri barabor namar ngim don eye banai ye kiwai ngim don eye ban peni parte eye haka jingim jangi kabamot ayu kabang ngide bandon ga jingit ngide bandon ga jingisne ngide bandon ga jinglong ban yarap ye kiwai ngide bandon ga jinglong ban map ye kiwai ngide bandon ga jinglong ban kindiu ya ga jingim jongi wai dah kata ga jinglong ukris hapo jongi ladangi longi ba duwai henre ga jing duwai jongi kam ialam iangi shaka ban yarap ye kiwai kamindoi shu shaka da ga jing duwai ladangi im Kristan nangda ngi leben ye kiwai kamindoi shu banlong kum kita ki Kristan Jisu ong namar war ladangi don ka nam ka burom kum Kristan henre ngim jule ye ki kam ka bau Jisu beta ye ngi banle ngi kerlalong kum kamulu bam lar kam shu haga ju ka dur ka jing shai haka ban pensautu iya ka ne ka jingi kai jungu Jisu ngilaban peit ya ka jinglong jonga ta ka rikende sarapat kata ka rikende sarapat kampadon kaspa ka po eye kamde riewspah kalom baduk kampadon bam ka di eye nagata ka daw kala pen kare ben yap da ka ba bam ya ka ba dangsa ya ka kindiat badangsa henre haba kala yo iya ubriu jong uble but kaba kala stang ban sautu une ubriu don eye kaba kerpang hau kala pidiang ya u haying jonga but haba ula kerpad banai ningkom bam ya u kakloi banai naka kindiat bakadon haba kala kloi banai naka kindiat kabakadon uble ustam ban treikam halo jonga bun sin buon ki Kristan kilong kapanap buon ki Kristan kilong kapanap omde ka ba yade bat kaspa kapeo
Enre what da ka sap ka pong ka ba uble ula ay haki. Kilong kapana ban eat, kilong kapana ban isine, kilong kapana ban map, kilong kapana ban yarap yekiway. Hamalla ke benda janga jingim jangi, buon ki kristan ki im kapana, kim tre ban sngulam yekiway. Buon sin kilong ki ba kensho nagabenda yalade. Bad lese ki yakiniru yaka kindiat kabakiwe kidon. Lese hakano kano kaddo dor kabam yadeshu. Lese ki tre da ki kam bam hok bon sin. Ban kini yake jingrit kabakiwe kidon. Lese kilong kiba leben yakiwe. Hakaban kindiu yalade. Hakaban wat burom yalade. Lesi bunsin ngilong ki kristan ba sorong haka jingim jangi. Bam tre ban ngap yano. Henry kaneka rikende sarapat kalas ngap. Kalong bas bun mensiam. Kalong ka ba kloy ben yarap yekiwe naka barit ka ba kadon. Hangda ublay ula tre haka. Naga takadaw ka kiu purew kam shimla sa tillishu nadu kata kapor. Bad ka yaka jingdiang umbiniang kam shimla sa suda nadu kata kapor. Ublay ula shimdino yaka jingduk jonga. Ublay ula shimdino yaka jingduna jonga. Ublay ula shimdino yaka jinglong pura jonga. Kaya ka jinglong ka ba ublay ula yo ihaka kalong kabasbun mensiem what happened jingdu. Kalong kaba sngavutu ya ka jingdon jong oble what happened jimmatla jonga. Kala perkat ben peniap yalade. Kala tap jingdum ya ka but kiinga sem. Henry what happened ta ka jingjin jar kalala ben yo ya ka jingshai jong Ïukharist but kala sange ben perkat kala sange ben kot karpad ya uble kala sange kala koloi ben pidiang ya uble ha ke jingim jonga ha shiklip mat kala koloi ben shakri ya uble ha shiklip mat kata ke shiklip mat ha ka ba kala pidiang ya uble but kala koloi ben shakri ya uble kala wanra ha ki inga sem jonga ya ke jingshai jong Ïukharist kala stang ben snobang ha ke jingim jonga Yaki baro kalalong kaba blood kalastang ban wanra jingim bati mayaka. But kalamod ban peniap Henry ublay ula penim yaka. Kalalong baduk minda ublay ula pen riewspah yaka. Tang namarba kakaloy ban longa jingshai yakiway. Tang namarba kakaloy ban longa mulu nagabenda ki badon kam. Kohimen ko para habang mangiru ngi traisitom balong kum kane ka mulo but kum kane ka jingshai ka jingim jongi kan kala lesing idang peit tangga jingduna jongi lesing peit tangga jingrit jonga jingdon jingem jongi henre ngi ben sauto ladang ya trilang baduble wat ya kane ka jinglong ka bang ya nyo I kum ka jingduna kan kala long ka jingur ko penban kan kala longa jing seiso haki inga sem jongi buna padain jongi ngimju puson ngimju perkat ngimju snautu ya kanega jinglong jongu Jisu haka jingim tolongi kristan ba seiso omde ki kristan ba kapana Jisu ba id karko kardo yangi pelong yangi ki bas buon mensiam ki bas ngap ya sur jame ki ba id yame ki ba shania tili tilan yame En yaro ya utrai Jisu Christ.